KUT-APPHIRA jingkynoi nagani garansan iput ya garan singa jong trai nagapor shagapor kabalong ka jingshemphang nakabanda jong kito gibrang ïoannis haga jingkynoi jong naga pyrthei ka kerteng juga khubor minta galong ka jingïohthiah jong ka pyrthei balaseng nong rem naga shiti ka bankong ka jong Ïoannis kalenong ka basan kadukhat ka bakat khnang ngitip bangilong na U Blei bat baga pyrthei baroh kawei ka thiah khop hapoh uta U basniew kinong wat bat nong ti benia ithuh bakumba shibanta naki shispa angut kinong shong shlong ka pyrthei kidigi bri ka badan bor kidigi bri ka baklan bor kidigi bri ka badan spa kiri ustad ripro jabing kini ki shibanta na ki shispa na kinong shong shlong ka pyrthei kidi ki ba pniat ki ba control ya ka pyrthei balong kumba 100% lani 100 pat na preng ki shispa kinong shong shlong ka pyrthei kilong tang ki tingshop jong kini ki 1% ki pniat kini ki 1% bat ki 100% kilong ki tingshop kilong ki atiar jong kini ki bri ki badan bor ki ba khlan bor ki riusta ripro jabing ki bymriew ki badan ka spa ka pau shibon ki sharai ki pniat ya kini ki 100% ki balong tang ki tingshop kat ba khnai pau persen na ki dong shong shlong ka pyrthei jingïohthiah ki jingkynoi ki penbit ki yalam bakala ki pensotho bakala ki dan na ka jingshemphang kimtip ya ka ei ka baja nashelndet ka perda bat san pau persen pat na preng jong ki nong shong shlong ka pyrthei kidi ki batip ya ka ei ka baja bat ki persyang ban kirsiw thiah ya kini ki khandai pau persen ban pen kyndit bynriew ki bat kini ki 1% kini ki 10% na kinong shong shlong ka khlan bor ka pyrthei kim kwa ba kini ki 100% kin kirsiw thiah ya kini ki khandai pau persen ki kwa ban yalam bakala ki kwa ban pengat ya ki babon haga jingriam ka Bible ka ktien U Blei ithuh Ïoannis Ushakri jong U Blei wa apostol Ïoannis ubah ka to por udan ka ta system sanshar kharar hakaba upat sha mission ka por uba pen ibor uba kam Blei lade u control upniat lengba jong kita ki 100% ki belong tang ki ting shop ki atiar kan bagi khandai 4% ki jingïohthiah Ïoannis di way na kita ki batip ika ik baja ha ka to por ukursiw thiah iki babon lengba ka jing shakri lengba ka jalap ka jo ukursiw thiah bat kiriu khlan bor ka to por kantuk upat sha dumission bat ki we ki patsha ki basan sha don bor ha ka to por kim kwa bagini ki bri ki batip you try kin kirsiw thiah kin pen kyndit bynriew na ka daw ki bot dien ki bek thong ye kini ki bri ki ba kirsiw thiah namar ki kwa ban sin sha don bor ki kwa ban yalam bakala ki kwa ban penbit pernengap bar halendet shu kadang gebor jingdum kadang gebor jong syaitan kabasharai na shalendet halendet jogini ki 1% na ginong shong shlong ha ka pyrthei mentaro ki ba khlan bor ki ba don bor ki ba na ka bor sanshar ki he spa ki saipan ki rusta ki pro jabe
1% na kini kinong syong syong na kaperthei. Ki pendan kam. Ya ki 100%. Ki syarai, ki long tang, ki ting shop. Tang ki atiar. Ki dan 100%. Na pareng kinong syong syong ki ba slow tho. Eke eke ba ja. Kam tam giri ki bri ki ba. Tip yu try ki ba dani mun sima khoi ki ba tip. Ya ka jia thulu pa ka ktian jo Blei. Ki kirsiu thiah iki khandai pau persen menta. Bagini ki 10% kim kwa bagi 1% kin kirsiu thiah. King pin kyndit bynriew. Ki kwa ban yanam bakala. Ki kwa ban penjat ya kan ka perthei. Bat manu ba pendan kam ya ki. Udah syaitan. U Blei jene ka perthei. Skap ni ka shiti ban kong Ïoannis lana basan. Ka khor ka bakat khandai. Ngitip bangilong no Blei wong Ïoannis. Ïoannis udi way na kita. Kisan person. Kibatip yu try. Wong ngitip bangilong no Blei. Barba ka perthei baroh kawei ka thiah khop. Hapoh utaw basniew. Ka ba ka perthei baroh ka thiah khop ka jingkynoi. Hapoh jong utaw basniew. Ubalong Blei jong ka perthei. Upandan kami gini ki 1%. Influence ki. Bagi ni ki 1% ki pendan kam. Susu ki syarai. Yagini ki 100%. Naginong syong syong ka perthei. Kilaban long ki media, kilaban tayo khubor, kilaban long kinong sensar. Halandat ki dan ki 1% ki riu spa, ki hias spa. Ki ba thiah iki sarkar, thiah iki media. Ki khandai pau persen ki sungai kat ka ba ong ka khubor. Kat ka ba ong kinong sensar. Kimtip ka ba bha, ka ba sniw ka dang gado. Sya alam bakala, sya penbi, sya pernengap. Ki 1% ki kirsiu thiah. Ki 1%, 10% kim kwa bagi 1% kin kirsiu thiah. Manta ka do ka jingbeohthiah ki 1%. Ki ba kirsiu thiah. Ngitip bangilong no Blei, barba ka perthei baroh kawei ka thiah khop hapoh jong utaw basniew. Ngitip ru bau to U Khun U Blei lawan. Jisu Khrist U Khun jong Blei lawan. Hallelujah. Jisu Khrist U Khun jong Blei lawan. Bat ula ai hangi ka jingshemphang. Hallelujah. Jisu Khrist U Khun jong Blei wan ban ai hangi ka jingshemphang ka understanding. Khnang bangin ithuh U Bashisha. U Blei dem jungo na baneng ban pet la dan manu jingshemphang balawat U Blei. Rai baroh kele sakama kele kala bamantoi ong ktian jong Blei. Jisu Khrist ulawan. Baula ahingi ka jingshemphang. Khnang bangin ithuh U Bashisha. Ngin ithuh U Blei Bashisha balong Jisu Khrist. Bat ngilong nauta U Bashisha. Ngilong hauta U Bashisha. How to Khun jong Jisu Khrist. Hallelujah. Uni ulong utaw Blei Bashisha. Bat kata ka jingim bymjukut. Jisu Khrist uni U Blei Bashisha. Bat ulong ru ka jingim bymjukut wan ahingi ka jing bymjukut. Ko ki khon hep. To phin da sumar ya lade. Nakita ki bleithaw. Sumar ya lade na ki bleithaw blei khala. Jong ka jok ka bamenta ki ba. Khmu ban perngat. Yeginong syong syong ka perthei. Haga jingriam. Jong ki bleithaw blei khala. Ki Blei ji ki kor ki bor. Bala penap syirip kaleng ke jaka. U Blei mukwa. Bapinong uwe. Lani kawei nakita ke basya. Knoi. Hagani ka sistem juga perthei. Hagani ki kyndit sengi ka laran ke jing. Pelo. Jong kawei. Katukan ki bentah ka dulu nang Hawaii. Shalendet. Kidan ki 1% ginong syong syong ka perthei. Kiba dan bor. Kiba muslia. Kiba thu ban wanra ke jingkala ka perthei. Ngin senang yui. Bagi kambaman juga jingdum on expose. On seimanan.
perthei kamare stet kadan ke jing persang jong bor soitan ban imitate ban pertho bot ya ke ege bo blei ule kadan ke nong ba ka bo blei ula pen kre ka Jerusalem ke bathumai kaban sawan hiar na baneng hallelujah usoitan ko aban te bonon ra nong ba thumai ka perthei ke nong ba ke bala control ke bala shna ki kor ki bor jog jog menta khnang ban le kata usoitan pendan kam 1% bagini 1% kin pendan kam ikini giwei pat ki belong tang ki popet ki ting shop ban pensawa ban penan kami ki banon ra ka agenda ka usoitan ko banon ra lagi jong ka nong ba ha ka perthei ka nong ba ju usoitan ka perthei ka ba un sa penmi yo brio ju ka perthei an sa pen jot kan sadan ka jing yam ka jing linear ka jing long traditional jungi kam de han ne perthei hallelujah ka jing long traditional jungi kam de ne perthei hallelujah wa Abraham ula ino ya ka nong ba ur ka bari ka waina ki develop city ha ka por yo e ka jing khot no blei ka jing pen pa ka jing pen I no blei anula poi ha ka ri ka bo blei ula kulario ha ka men sim jungu kam pa don ka jing hon balai ka sidi ki Hebrew khat wela nong ka khot khat lai ha do khan reu kong kom ne kini baroh ke la yap no aka jinget wa Abraham bagian ki bala mi ringkat baru ke la yap no haga jinget ke la yap no ringkat baga jinget hallelujah asuk banyam ringkat baga jinget habam pat priang ya kita ke jingkular padio priang lut ke jingkular handai bala yu I ki bat bala khubla ya ki na jangai bala ya phla bakilong ki nong wei bi so shinong hang ke perthei wa Abraham bagi ki bala mi ringkat baru ki phla bagi ki nong wei bagi so shinong hang ke perthei ngidi ki nong wei bagi so shinong hang ke perthei namar kita ki ba ong ye ki rukat kita ki pen ishna bagi wa ya gari laga jong hi hallelujah Bashisha lada ki la jukan ma ga daga ri na ga bakila mi no kin dayo e ka por ga bit ban pai pat shekita ga nong ba or henry menta ki kwa ya ga ri ga ba khamba kata galong ga ba kinja beneng ki kwa ya ga ri ga ba khamba kata ka ri ga ba kinja beneng na ba kumta U Blei sule ran ya ki ba on khot U Blei jonki na ma ula kre ka nong ba ya ki U Blei ula kre yo Abraham ban ka yin ga ju ya ka nong ba kim tre ban pai pat sheka nong ba ur ki phla be ki nong wei be ki so shnong ne ga perthei ki wa e ga ri ka nong ba ka bo nong thau nong te ka U Blei hallelujah hallelujah ka nong ga jing pen kre ka bari ban sandur ban reset ban sandur thamai na ka jing start perthei ban shna thamai ka ne ka perthei kat kum ka jok jen ka jing start perthei bat ban le ka ta hap destroy ki jing thau ka jing pelong ka jong U Blei regi ni ki brei ka yo thiah ka jingkynoi ju soitan ha ka perthei kim tip bagi shna program ban rung shiki snem jong ka jingshemphang ka ban KUT ha ka jingshemphang ba bakin hap ha ka apot ka kher ka sngi ka apot sep sngi jong ka jing bishar ka jong U Blei kloilan ka de ngai fi bangin kala ka bamat ban kyndit bynriew no ban pai khaman show Blei ban priang yu Jisu Khrist ban ngit no ka gospel mi no na ka system jo ka perthei kala ka bamot priang no yu tra Jisu Khrist ngit ka gospel ka yu thobo Jisu la yap la tep lo mi pat khon ka pat ek ka teng Jisu phin yo ek jingim ka bymjukut ban gantiu ek ka teng jo bi ek kitab jingim philong nong song shnong jo ka pneng phin yo rung shabneng ka jaga ka bo tra lo pen kre ini yo song ada ka nong ba ka bo tra lo pen kre ka Jerusalem ka bathmai ka ban ka dur jong kam nong lek kurim ka jo Khrist ka balang ka jo trai
hamda kin yo shong ki de khot jong ka nong le korim jo Khrist ka brong ka balang hallelujah ya ro ya utrai udan men sema khot ka de jaga hallelujah udan men sema khot ka de jaga kuta ukren ya bi kala ka bamot net ka gospel pai khmat sobre ina ka pyrthei utrai khot ke ri khoi ke runget hagen singi ka ba khado kani ke ka por dengan tayle di in tay ka balang in paniar pursam jong himancho ber yang ini be brai shika jilong sup shika jingkynoi ya de ka jingit hallelujah ya da ka bor ka jimpen slek ka jalam ka jomer sima khor pendep ka jing khot jo tran ki sika ba khado utrai don te ka jaga ka jimpen slek umur sima khor te ka jaga hallelujah try na aingo ime namar umur sima khor ba kata ba kren ba penkendo nga aingo ma ka tien ka jame nga aingo ke ba kra ke ba tuma ka ba melle de ka bor ka jame ka umur sima khor haga jim ka jong ki bymjukut ka jame baroh ke ba don ke ba sngam de ka khubor kan ka khubor kan poi ka leng ka jaga ko try ka khubor jingkynoi thiah ithuh ke bynriew kyndit bynriew no kami kala nang dia no sibun ka singkala nang jan yang in bread ma ka jile ka jingdom kanir ka jing khot na ka ktilo try jingilang baroh pilang baroh ke jingïohthiah kyndit bynriew kala ba mot nget ka gospel priang U Jisu Khrist sha ka jing tray ka jom sima ko men sima ko don ka jaga kadang ka jing kata ka jing tray ka jom Blei ka jing baroh ha ka deng Jisu Khrist ithuh amen.